Shubor nakaslem jong unongsan Hima. President ka All Meghalaya Kickboxing Association uba Samuel Hasha ulapan pau ka jingiro ya ka jingshim kya ka Sorkar na kabenta ka Bhah kam Bhah jam ya ki Nongïalehkai ki bawan ra nam bat burom ya ka jilla bat ulakan tu ba kan Pyntreikam ya ka om tang ban shupan pau tang hakikot kisla. Kajing penpau ka jong kalawan hadien kajing yalang jong ka kenhun menteri ha ka santrik urumpang arhajar arpun rio kabala menjor ya kajing Pyntreikam ya ka sports policy ringkat ki kendon bala penkre na kabenta ban Thung kam Sorkar ya ki Nongïalehkai ki bawan ra nam ya ka jilla kabalong arpasen kabala bu kerpang na kabenta ki nongyo takma ha ki limpung Nongïalehkai ki bahe kum ka Olympic National Games bat ka South Asian Games. Baca kabadang syu ketika meeting joki kabinet badang syu tap joki ministers baro ba desiam jongi chief minister badan borom jongi konot sama la highlight hagway day bat kini ki khna ki bawan ra medals kin yo kam yo jam nak ta ki khna samla ka jongi ki bawan ra na ka national ane international ane kumta termo jongka world kumta te nakalenga jonga te nasok men banyu sngo ya kata tangba kaneka jingkular lane ka jing Bhah policy ka bakar pang nakaleng jo ka sports department kalau ngaba sokna hadu kata bat kan ai men simro iki khna samla kan thai bat chinrang ke ba ban pen seluruh ya ki sibenta ban wan lekai hakinu kinu ki sports ki ba pair ki don lagi jong ki discipline mo titang ba kam dei ban syukut tang ha ka jing kular lane ha ka jing hapo ka kot hapo ka sla ba klempen Pyntreikam handai ngasu bu ka jing karpat bat ka jing request ya ka government ka jongi ba ki dei ban shimkha bat pendon ka bat Pyntreikam mardoru ya ka ne khnang ba ki khna samla ki jongi ru kinam sap ai mo nomor baki don pat ki bala one ra medals na ka national international ro leze ki nang sakut up ya kata ka kam lanor mio andre kumbalong hakiwi pat ki jalla on the spot hi ki aya ka kam ya ka jam hak bai dei bat ki khna balai kai kinu ki ba one ra medals nak benta ka jalla nak benta ka state ka jongi nak benta ka burom jo ka jalla himo ki dei ban ai chis non ya ka kam ka jam hakano ka kam ro at least baki khna ki jongi kin ya im bat hagaju ka poro baki nam shang makya shane shate klem kam klem jam telengba dak ba ka Sorkar ka aya kane ka Bhah ar person kamut ki khna samla ki jongi kin yo kam yo jam kata ka de ka jing yarap nam ta ki khna samla bat nam ta ka ing kasam bat kumjuru ka de ka future nak benta ki khna samla ki jongi